Nakabenta ki khobor ke baman kasni subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Ka sarkar kan penslur ban rap da kisbo Mariang karba kasbo dawai kadai ka bladep kentaj da ka perthei baro ka wei kam ka menteri katnat ka rap karyang ka kong emperin mazal lingdo. Ka bayakran hakilat pathai khubor hasilong. Ka kong emperin kum ka menteri ka kwa ban kentiu ka kam rap hajilla wal ada kadai ka MLE nasar. Ka menteri kam rap kam riang ka yathu ba ka rap karyang ka long ubut lum ya ka kot ka kya ka jilla bat ya ki nong rap. Kakong emperin ning do kaya thu badan kam yaki nong rap ban hikai ban rap da ka jing rap baklem ai dawai da ka bapendan kam da ka zbo Mariang. Kumta ka sarkar kan penslur shu yaki nong rap bakin rap da ka bapendan kam dawai. Henry laj no da ka zbo Mariang yathu kakong emperin. Hooj ka sngot hu ya ka yow ka had ka dan hapdeng ki jing namar ka dor ka mur ka long ka ba ya ka tanat ka rap karyang. Henry ka day ban shim ya ka benta ban kentiu ya ka rap karyang. Ka menteri kalau ong ba ka zbo dawai ban rem la kentaj da ka perthei baro ka wei bar kumta dan kam ban penklan ban hikai yaki nong rap jongi ban rap da ka zbo Mariang tang ba ha ka rukam ka ba ai kendo ne zbo Mariang jing bentoy ban kentiu ya ka da ka zbo Mariang ba mi na po kendo ngan am ya ka jing sung thu ka ba kham jeliu halor ka ni ka kam tang ba hooi kidon ki katu kat ni teli ki jat jing rap kiba omla ban yan completely organic ne ban pendon kam da kita ki dawai ki balong ha bat ki bomi naturally ti hadu kat nu kata ka urea ngin sa pendon kam na ka benta ka ka jat jingtung ya kata ka urea ngin pendon kam ngin senang beteng nawan ngadang su simti ya ke department ngampat kwa ban keren ladang ngampat yo ka jingtip ka batikna renga nga yang bet halor ko wei nong rim ba ka perthei bro ko wei ka phet na ka jing ai dawai ya kanu kamar di kamar bam kam tam lele ya ki nong rep bat ngam tharai ba ki nong rep ru kin kwa bakin perkhat be tang ya kata ka jing yo nong hendrai ka dei benum don pat ka jing yap nong kaban ong pan iki pat ba bangim tre syu ban im ke jing im nong rep namar kam don jing mi syu tingin hapan balance he ngi balance kata pin hap ai poringa katukat ni ngandala kham shai ngandala kham tip tingin saya keren syu ngin saya beteng syu ikit ki kana ki chu ba menteri rang ba jong ger jelau la le ula kalau long ka shai ula ai ya ke juk menteri bakan bat lang ya ke agriculture ru kan bat lang ya ke hetru kenang ba kata ka jingi tre rengkat jong kini ki artli department skin one lam ya ka overall improvement in health of citizens kadai ka challenge tama kadai ka challenge ka bang ngimdei ban shu do jingkermen ngidei bet ban ong ba it is possible ngin persyak hadu kat nu ngin achieve to ka por kan sabatay tambah ladangi approach ya kani ka problem collectively da ka ba ai ka ju ka menteri bakan ban ikini ki atli ki department kalau pen ilupa ba closely linked kitchen garden kadang dei tang ka wei ni ki berit tam kita ki senjam ki banwan ra ya ka healthy life ndrei ka ba kam kung san ka long ba ni don kam ban spread the right message across the state ban ni don kam ban ben bangi tracy tom ni wan hang ni ban serve ya upat ma bat kat mala hai ibor ibangi la ngin tracy tom ban ben bangi yo ya ke system ka balong robust ka baklan ka ban deliver ban ngi kermen ba kan sadon kata ka jingkiu ha ka imlang ka salang generally ka MLA na po sor ngalayo shibun ka exposure ayo shibun ka jingyo ka jingtip ka jingnang kabalik si ita ijing senyang jonga ha kani ka department kalapan kampung bah ya kata ka department kum ka rep karyang lani ka agriculture
ngihap baniram iki farmers ba kindon kata ke confidence don kata ke chings kem jingmun maladanga ngadei unong rep ukun jongaru de bande unong rep ngidei ban pen ba kini ki engineers ki balalik puli ha ki kam rep kam riang ki baper ha ke agriculture sector kidei ban pai segitu ki jakan nong kendong kidei ban yaram ya kinong rep bakin kam song thu kam ha ya kita ki agendas ki ban yaram ya ka cingkeu syaprang jong ka rep karyang kini ki bro kilong possible tangba ngidon kam menteri sitom ngidon kam ban minon ngidon kam ban song thu ba wala ngadang suyo tangwei ka jing pentip halor ki kam baper ba ka Department of Agriculture kale ngatharai lada le bhai gitu baro kam dei bandon kadaw yangi ba ngindang wat kam wat jam nakiwei pat ki benta bat ki rukom wat kam wat jam tingan tre sitom ban ngan shimi kani ka kapu bangan le bha nak benta kinong rem ha kani ka jelar ro ye ki jungi